Shubor nakaslem jong unongsan hima. Deputy Chief Executive Member ke KHADC uba dapat ya katanat an uba penshingan NCM mentak Henry tarik jemang arja arpusau ulah yar syamau kerwat Southwest Khasi Hills District banjurib dalade ke jingtrekam jangka District Council Court hamau kerwat da ke jingtmu ban pen bahaya ka habakaran hakilat pathai kubor hadin ke jingya kendu bat ke officer ke KHADC mau kerwat branch uba SIM ulay thu bahakabede ba ka kamera trekam jangka magistrate nakaliang jong ula batha ban penen kamno kum ki kamera trikam ki katu ka ni ki kamera hakamala ba hajrong ki ba menshwa ka council ka penen kam kum ka guest house ule thuru bakani ke jingwan jong u ka longru ban penbyang ki kamera trikam jong ka magistrate ki nong trei bat kum juru na ka banta ki nong ya saj an ule thuru ba ka bede bat ka CRPC ka KHADC kan saya kran bat ka sarkar bala kumno ki mukot duma habdeng ki riulum day ban phabet da ka District Council Court but day na katakadaw baka council kala idon kam ban penklan yaki court haman la ki district headquarter masuk man sibun ba mentaka sni ban one page ya ka court ke jungi hang ne amo kerwat aka dikte ba ngila create la jongka court hang ne ka branch nang pina silong ka jing thmu jong council kolong ban pensuk iki pai ba na ka benta ka bai day ban ki babun ki case tiba-tiba take off dekat Council Court. But ngiwan kadang mentah ni kumu deputy CM in charge ka loru na kaban kampen bahai kaji di intri kam court. Magabalok mentang don ibing magistrate but minang don ki staff susu ban penklanya kane kanang ba ki nombo jing ya ki kebun ki ba nakaliang ka head office nang ti ka endus ang ni. De mentang layo ban page jing ya dei berki kamera tri kam jong i kong magistrate na ka banta ki staff jong ka court le singin haban kampen bah hang ti jong pada la angin ka koi ka bala angin rano ka ni ka court jong bakani sepo kan dei ka kamra ti kam jong ka personal tax te misu kemen sibun ba la bon ki case ki bang ya endorse chang ne bat ka ni la pensuk sibun na ka banta ki pai ba ban api hari ki case ki jong ki na ka banta ki ka jong ka mokorwat namar ba ngatai pi sutho hi ba ka jingdon juga di Council Court kala erap sibun na kabenta ki pai ba nung sinang hari kasi jungi hoi ki jingdon juga CRPC man kani ka ba ka sarkar ka benar ban pendirikan ke CRPC ru inang ya kan ba ka sarkar pala kumnu ki kes ke bedi hapdeng ki tribal hi la kumnu de ban transfer be ha ka di Council Court but nata dawngi sudon kam ban penklanya ki court aman lagi di headquarter dikani ka jingwan junga menta long ban peit nam ta ka jingjai baik rezeki juga kuat ban bahai kam ratri kam jong ke staff i magistrate balkom juru 6 kilo yar ke bawan hangani ka ban apiari kes ba per pli kem don karum ka babiang tingi lakum kunungi ko ban kandon karum ka babiang 6 jong kilo hanang bakan mensuk dang ta i pulis tu badun kam ban hang ni kindun kam karum tena balawi i persangat bala ban bahai ki kam rahang ni 6 jong biang jong kuat isa jadi bangi purpose bangan mentaski jing benmi jong sarkar ka notification ban pendiri kami CRPC haki code haki district code ka bakta sibun ka district council code jongi di ka diru ngin hapan ikran bahabar ka sarkar bala kumnu kinu ki case ki badai criminal na civil ibade hi hapendang ki tribal nde ban sim haki district code de ban sim haki district council code kat kum ka sikshitel ya ka diru ngin ngai hap ikran bahabar ka sarkar bar kidon ki rai jong ka high court ru iba ong bagi district court kila ban sim ikinu case hapdeng ki tribal criminal case di yakani rungin nang hapan page ka ika bangila ban appeal lasnya kila don ki case godon high court menta ada don kam bangile sa supreme court rungin hapan late na ka benta ba kajing ban sim ki case bede hapdeng ki tribal de ban dei ha district court tadong idon kam ban penklanya ki court jungnya hapan laki district hakajing shalim de tang ki district court ki bangi kom gini haduk wat ki village court ro memang itu pahaman suangi don ki village court ibagi long katkum ko provision jonga sikshitel jongi di kini ro jing sharp de ban klan ya menta jing mut ni kalong ban klan suangi ni district council court kini mekan ka bran sang ni ngana mola ban ong bagan biang complete ha ban dong gadong dang don bun ki bang ha ban ben ba bukum ba ai nuksa no menta ban nomor ki babun ki kies ni ha ban file ha silong kadi ka rukom ban file
George ni additional George. Kadi kam jong ki pada ban endorse ki magistrate. Tinggi menurut ban endorse bontan ki case ni namar ngim pat biang bahagi infrastruktur. Tende dalam biang bahagi infrastruktur nadu ka chamber te kam jong magistrate hadu ka staff room ki malkhana berkiwe-kiwe dan ngin endorse kam bon ki case ni. Te ban ong ya menta ban ong ba kalau biang komplit ngam menurut ban ong tende istrat bakal orang ya syakmat. Ya menta kadang-kadang ke proposal ban building tende ya menta ngin penon kami kini ki kamera ki belak lupa jrom. Kiba berkata kajing mut jungi berbadan kam kum ka guest house tendre ngimda kam idon kam anam da guest house nama kajing don kam kerki jongi magistrate bat jongi staff tingi don kam ban chief no nang napo sajrong te kini kam da ki bangi don jitmu nam da guest house kin convert no shagi chamber bat ki courtroom ba kat kum maga pau kalong balat het ia ka jaka nai bat no lip mo but ngisu thu bai ban olip i ong badang yo tang khendia ba phulak e ka jaga ka basung do balai phu lai lak ti ya kani ya mentang kumni nganom bat not ban ai kanu ka comment ten ring na ban page bahan ki records ke badana po office la siulut ne am ya kanika bisa la siulut kalong ma shanu kali ka bisa ngin sanang page kata dai kumangi su thu kalong ba ka jing sisa la ya dia hit apa dengan council batu Pak Nolip bat dia jaga nama kelas hang ni apa makruan tenrei nama ba ong bangarang yo tang ship holang bat yo lut barok khoi ka pisa umpat han over hangi do menta tingin haban check menta napo ka akaun juga council la ngila siulut ne am ya kanika pisa